Khubor nakaslem Jong Bakongsan Hima. Kublay pi baro ang ipedang so bahaya pi Shaki Khubor Bakongsan Jong Taïew mga Florentina sun bat ki Khubor kilong kumni. Kajingsyong kalan mengor Hamadan Malki kabalas dang nado ka apu pratrik ubenai rempang arajar apusan hakaba ki nong tre belas ngi ki batre hapo sekretariat ki basyabe kam nakakam baki tre kong ki cleaner sweeper mali bat ki chowkidar kilami bandawa yaki bor penyat bantung kam biang yaki namar ki don ki kat tu kat ni na ki nong tre ki balatre da ki shipho bat khat san snem kum ki nong tre haka jan met jong kalai trik uleber hajar apusan nakalyang ki lai phomut ki nong tre ki lapen sange no shwa ya kane ka jingshong kalan mongor habaya kren chakilat pathai Khubor uba Ivan bla uloong bakum ki kenhun kilashim ya karai ban pinsange shwa shipor ya kane ka jinge ki jongki namar bakadang long ka dorbar mang tingka barhadien balakut ka dorbar kin sabeteng biang ya ka jinge ki usimbut menteri rang ba ka jilla uba prestun tensong uba bat ya ka tanachna surok ula pentep baka sorkar ka bu thong ban pendep bantau snem ya ka surok VIP sha umroi airport kabajngai hadu arpulai kilometer khnang baki kali he ki bakit eki mar ki mata kin poi shilong uba prestun ulayathu bakade hakikenta kali jengkali hayeng dorbar mang tingka balabu jengkali da uba lakmen rumboi UMLA ka UDP na amlarem constituency halor ka jing perkheng yaki kali he banyat na ka jingking umyam uba lakmen ulabu jingkali kadon ne em ka jingki udor ha ka baki kali ki bakit ye ki mar ki mata kim ya chu na ka jingking umyam uba prestun ulaong baga sorkar kalashna ya ka surok na maudyang diang shilong bypass banya ye ki kali he haba benrap ya ki jingkali UMLA kanong thamai constituency uba Charles Pingro ulaong baka DPR ka sorkar ka penyad na e ya ki jaka ya ka surok 4 lane na umyam shilong uba prestun ulaong baka sorkar kadang penkre banchna ka surok 4 lane na jan ICAR sha MECL kan poi sha industrial estate kan lit biang sha jingking omyam kan kiu sha jan martin ban poi sha jan jingking shirpi kibor badek mi jong katanat excise ka ribhoi district haringkat ka jingetre lang bat ki pulet ka thanat omyam batru kibor jong katanat excise ka jilla Assam hakas ni ublay baladep kata ka artrik uleber arajar apusan kilayo ban kurup yashibun kitiar ki bayadei bat ki kamshna bian ya kikiat phareng haka jing yakhinra ka balapallong ha umyam EPIP bat halat umroi marjan bat ka surok umyam bypass habakren chikilat pathai Khubor u superintendent of excise ka ribhoi district uba RC lingdo ulaithu bahagasi ublay hakapor kumba arduna AA shitengsni layo kajing betha na commissioner of excise Shillong bakaladan kajing pentip nakatanat excise ka jilla Assam baki kwa ban pelong ya kajing khenra lang lani ka joint operation bat kumtahi nakaliang katanat excise ka district ru kalapha marmar ya laki officer ban pelong ya kajing khenra haki artli ki jaka ki bala suba don benta banchna bian ya ki kiat IMFL khlem kajing yo jingbet na ki bor badikmi ka sarkar ki bor badikmi jong katanat Kamrup Metro Excise ka jilla Assam haka sautrik uleber hajar apusan kilayo ban kemno ya uwe ubri ubala suba bade mastermind langi uta ukhli bapenya yakni ka kamshna kiat bian halat umroi nongsder ya ubala tip kuteng kum uprakraj singla kum banchukdo kani kamdeshu kasen ka baningkong ba ute uprakraj singla ula shakyam hakibor katanat excise jonga jilla Assam Hindre Udeiru ubala shakyam teng labun sin halor kajing shna yaki karkhana shna kiat bian kum ka krokra jhar house nem araja apusaw badhaki way de ki jaka ka jilla Assam haki por barkis nem baladep u chief executive member ka Khasias Autonomous District Council uba shembor lang rinja ubade UMDC na langkerdem latkro ulayo ban bate yaki tanat bapero pher shaki nyongut ki executive member ki badang shusha ajit na kabenta ban penyat ya ka kam jong ke executive committee ka bathmai balayalam da ka voice of the people party katkum ki Khubor balayo lum u chief executive member uba shembor lang ulapet hi ya ka tanat ilaka ka bapet ya ki sim bat sirdar nangta ulabat hi ya ka general administration department posting and transfer establishment appointment market forest bat ki wede kitnat lada omdon babat na ki executive member
Kat ba ya ka platingka ne ka finance u chief executive member ula IT ha uba sebor lang warba ubade UMDC na Mauken Row constituency. UMDC na nong Thamai constituency uba Winston Tony Lingdo ulabat ya ka tanat labor ka kam khayi la ne ka trade ka ba Jupiter King I license khayi shaki barjilla bat ka enforcement bat revenue. Shosho u chief executive member ula IT ha uba Powell Soklet UMDC na Pariong Mauthat Rashan ya ka tanat IT bat ka land bat development. Kat ba ya uba pinkraw kharjarin UMDC na Maukerwan la IT ban pet ya ka tanat council building, council assets bat building bylaws. Ya UMDC ka Omroy constituency uba Isnay Hing la IT ban pet ya ka tanat fishery bat water resources. Kat ba ya ki arngot ki kinthay katay ka kong deity majaw ka MDC na Malki Light Umkra la IT ban pet ya ka law and legal matters, marriage and divorce bat ka town committee. Ya ka kong Iban Dublin F Lingdo ka MDC na Miliam constituency la IT ban pet ya ka tanat health and sanitation bat ka education. Ka Jantia National Council kalapalong ya ka Black Flag Rally against Railway ha Jantia Hills. Ha ka snipalay ha ka Henrotric Uleber Arhajar Apusan ha Cleariat East Jantia Hills. Kani ka jingyat padba ka Thumuban Pinsawa ya ka Surjong ki padba ka Rilom Jantia, ka Bapinskem, ya ka Jingkinta Jongki, ya ka Project Lintiral. Ka Jantia National Council, ka Panpaw Bagipad ba ka Jantia, ki Dehok Banyo ya ka Jingtay ki Bakhambha, Kintop ya ki Surok ki Bakhambha, ki Jaka Pule bat ki Jaka Sumar, Banya ka ba ki yo ya ka Project Lintiral. Kani ka Jingyat Padba, Persha ya ka Project Lintiral ha Jantia Hills, Kalongkum kadak Jong ka Jing Persha ya ka ni ka Jingtmu Jong ka Sorkar, Kamtam habapet ya ka Project Lintiral, Kabaklem Orlong, Haribhoy District. Kani ka Jingyat Rally, Kalayo ya ka Jing Kershan na kiseng baper, Kintop ya ka Jantia Youth Federation Saipong Circle, Meghalaya People's United Front, East Jantia Hills District, Federation of Khasi, Jantia and Garo People Cleariat Circle, All Bait Students Association, United Hinyotrep Movement, East Jantia Hills, Bat Kaseng Kinongnya Taxi Jongga East Jantia Hills. Isamla puli ka North Eastern Hills University, Hapo ka Kinhon, ya ka Balatip kum ka Nehu Student Union, Ringkat ka Khasi Student Union, Unit ha ka Janmiet Jongka Hendrutarik Ulber Arhajar Apusan, Kilabateng ya ka Jingekhi Ban Persha, ya ka Jingwan Rung u Vice Chancellor ka Nehu, UPS Shukla, Hapo ka Shlem puli. Kabalapalong ya kitay kisamla puli ka Nehu Su, Bankang tala ya baro ki kerdop ka Nehu, latno tangga kerdop ka baar lani ka gate 2, lasya banple da ka bapalong ya kitay kisamla ban appahara, haman na ki kerdop ka Nehu. Kani ka jingmi kitay kisamla, kaday hadien bakilayo jingtip, ba u Vice Chancellor utlatmu ban wanrung hapo ka Shlem Trekam, ha Nehu, bat ubaladon ha airport goti. Kisamla ka Nehu Su, hadu ban da kemdum kidang yay up ban persya ya ka jingwan rung u Vice Chancellor. Namar ka jingdawa ba u Vice Chancellor, ude ban resign no, bat kinom sya ya uni u Vice Chancellor, ba unwan yu kajat biang ha Nehu. Kaway kasamla kasi na Meghalaya kalalad pet na tersim kinong khayi, ha kapor, bakidangkit ya ka hapo kali ban net di sya kaway kajaka kabakham kendong, anda kalapoy siya nong ba Delhi, kabalong ha ka Hendrutarik Ulber Arhajar Apusan. Kani kasamla kadai kabalami nakashnong kabahap ha ka East Jantia Hills District bat syong dakarel ha ka Santarik mentahi ubanay bat poy siya nong ba Delhi ha ka Hendrutarik ha ka por min step. Kajing tumu kani kasamla balet siya Delhi kalong banlet tray bala hadien baklayo kajing kular aikam kibriyo na Delhi lingba ka way ka kantay kabasa ha Meghalaya kabamday ka Khasi. Habakini kibriyo Kibakular aikam kilawan siyaw na station rail na Delhi, Henry habakalapoy siya kijaka bakham kindong. Kini kibriyo kimshimday kiba aikam, Henry kilayakren pun, baterwa de siya kiway kibriyo hakador kabarem. Kumta da kajing shilur kaniya kasamla, kalahir na po kakali, habakakali bakasyong, kadang yat, hakajing teng kali, ban panjing yarap na kipulit. Habakalayo ban pet, Kalayo ban pintip siya kinong yalam ka Khasi Student Union Delhi Unit, balayo ban litsyaw ya ka, nakatay ka jaka, kabakalayo pet. Te paralo, dagi tu ki Khubor nilapoy siya kabakut, kat hado bangindaya siyambiyang, hakaway pat katayo, nga ay kublay ya ka por Jongpi, kublay Shibor.